Ka step ka basuk ka bakmen ya pi baro. Nyai ngu yau blay ubala penla yangi. Bandon bentah ka bakum kani kapor. Bar ngai ku blay ya pi baro ki bapej ya kani ka good news tibi. Balawalam leng bakani ka program wan ban mani. Bar ngai ku blay ha ka kerteng ka bathiang tam. Ka jong try bat nong pen im ujong yu Jesus Christ. Kamat ya ka bangin puson ha kani ka step kalong. Naga gospel ka jong Lukas na kalanong ka ba ar pulai. Ka dekot ka balai pulai bat ka balai pusau. Ngan pulai ka dekot ka balai pusau ka ba ong kumni. Teu Jisu ula ong. Kupa tu map yaki. Na bakim tip ka ei bakile. Ha bakilaya bentai yaki chan kup jong uti. Kilaya khalai. Ka bentah pedeng jong ka jinya selok lemba jong ka step. Ka bangkwa banbu kalong. Nakading pna da ka jing it Ukraine. Ka Good Friday ka badai ka sngi jong ka jing yap ka jong Jisu ha ka ding pna. Kadai ka jing jia ka baki nong but jong u ki dap da ka jing sngow si. Ki briu ki badon saudong. Ki kren bun ki ketin. Ki kren ben ki kentho yu u. Ki sempat yu u. Ki pait ba ki kenok yu u. Bat ki rai penrem yu u. Henry hapdeng kini baro ka wei ka sur ka baper. Kata kadai ka sur ka jong Jisu ka bau ong. Kupa tu map yaki na bakim tip ka ei bakile. Kani ka kentin ka pen i ya ka jing shisha ka bapela. Wat ha ka por bau syak pen mong. Ka jing mong ka basyir kai. U Jisu udang keren da ka jing i tu map yaki na bakim tip ka ei bakilale. Teng-teng ha ka jing imbriu. Ka ei ka ba mi na ka do nut. Da ka jing bitar ka pen pau ha ka por. Bangi mat ya ka jing e. Ha bau briu mat ya ka jing pen mong. Ka do nut jong u ka cuk mi da ka jing bitar. Ka jing dom. Ni ka jing kwa ban siu keliang. Da ka anu kudu ka basniu. Henry ha ka ding pna. Ngiyo i ya ka jing long ka baper. Habau Jisu usyak pen mong. Ka do nut jong u ka shlei da ka jing map. Kani ka pen i baka do nut ka jong Jisu. Ka dap da ka jing i. Ka jing i jong u kam long tang ha ka jing hikai. Ka bau keren ya ki pait ba. Henry ka long ka jing i. Ka bau u im hadu ka kelimat. Ka bakat du jong ka jing im ka jong u. Hakani ka step ngakwa ban wan ra ar telikimat bangin puson ya kani ka benta ka baning kong ka ding pna ka pen i ya ka jing i ka jong blay. Kani ka benta ka kedeu baka ding pna kam day tang ka dur ka jing yap ni ka jing syak shitom. Henry ka day ka dak ka ba kraw tam jong ka jing i ka jong blay. Ha ka ding pna ngiyo i bau blay uba IT yalau kun uba kamarwe nak benta ki benriu baro. Kani ka pen i baka jing it ublay kam day tang ki kentin. Henry bat ki kam ka bau blay ulale. Leng baka snam ka batut nak ding pna. Ublay ula pen yusuk biang. Yau briu bat uhi. Ka pen i bawat langilong ki nong pop. Ka jing it ublay ka kraw ban yang ka pop ka jongi. Ka ding pna ka pen i bau blay u kloy ban shim. Ya ka jing sngow si bat ka jing lek ran jongi. Bat u iPad hangi ya ka jing kemen bat ya ka burom ka jong u. Ka benta ka ba ar ya ka bangkwa bangin puson hagani ka step kalong. Ka jing it ka keren. Haka por baka perthai ka sngap jar. Kani ka benta ka long ka ba jeliu bha. Ka jing mut baka jing it bashisha ka don ka bor ka ba kraw tam. Habau Jisu udon haka ding pna. Ka perthai kar kibeng.
ki briu ki kentat ye u henrei hakata kapor ka jing it uplay kadang kerencam leng ba ka jing syak sitom ka jong Jesu Kris ka jing it ka bomdon kentin su ban batai ka gospel ka jong yotnis kalanong ka balai kat khat ka bakhat riu ka baong na bau blay ula it kata kata ye ka berthei kat bau la ai ti no ye lau khun balak hamar wei bau ei ru ubanget ha u unom jot su henrei unjo ye ka jing impom jukut wat hakipor bangis ngau bau blay usngap jar haka jing im ka jongi kata ka jing sngap jar jong u kala ban long kapor kabaga jing it jong u kadang kren kham krau ban pen khia lene ban pen biang ye ka jing don kam ki jongi kini ki kentin ki hikai yengi baga ding phna kalong ka jing sedang jong ka jing it ka jong blay bat ka jing sngap jar kalong ka serwet jong ka jing it ka ba yai ne ki paralok ki ba it tungin ya phai shaka imlang sa lang ka jongi ka jinglong jong ka imlang sa lang ka jongi ka bangingi im bun ki briu ki wat ya ka bor bat ka nam lengba ka jing thombor ne ka jing pen sitom ya ki wei pat penban ka jinglong ka ba shisha kawan lengba ka jing IT bat ka jing map ka perthei ka penpau baga jing job kawan na ka jinglong ka ba krau henrei kani ka ding phna ka pen kan mau baka bor ka ba kham krau kawan na ka jing snaurit ka jing it bat ka jing IT ka jong blay larangi phai ha ka jing yadai para briu bun ki jing jia bat ki jing ya pher jing mut ki wan jia ha pedeng ki briu ha ka jing yadai ka jongi ha ka imlang ka salang ha ki ying ki sem ki jongi bun ki penpau da ka jing bitar ha bangi ngi kren le ni hangi ngi jubab henrei ka ni ka jing le ka jongi ka penlong yangi bangi ka penlong ru ban mi shibun ki jing ha ka jing yadai ka jongi bat ki para briu ka khubor jong ka ding phna yangi ha ka ni ka step ka long ka ba kerpang na ka mata ka jongi ka long ha ba ka perthei ka jubab da ka jing bitar u Kris u jubab da ka jing i haba ka perthei ka jubab da ka jing pensitom u Kris u jubab da ka jing map ka jing hikai ka ba krau tam na ka bni ka benta ka long ba ka jing im ka jongi ka dei bandan ka nong rim halor ka jing map kam dei ka jing long ka batlot henrei ka dei ka bor ka balak ban pen khia ya ka jing mong ban penlong ya ka jing suk ha ka perthei baro ka Good Friday kam dei tang ka sngi bangin kan mau ya ka jing yap ka jong Kris ka dei ru ka sngi ban perkhat chapang ka jing im ka jongi ka Good Friday ka keli yangi hatungi long ki ba kloi ban map ban jamap ya ki wei hatu ka jing it ka jong Kris kapau hakikitin bat hakikam ka jongi hatu ki jinglong ki ba penmi hatu ki jinglong ki jongi ki penmi ya ka jingsuk ne ka jing ya kan at haki imlang sa lang habangi pai sha ka ding phana ka jong Kris ni ngau thu ba ka jing it kadai ka bor kabala ban pen kela ya ka dok nut ka jong briu bat kumcu ban pen kela ya ka imlang ka sa lang ki kentin ka jong Jesu ha ka ding phna ka bau kren da ka jing i ka bau ong tu map ya ki kam long tang ka jing duai ka long ka jing pen pau ya ka mission ka jong u Jesu wan sha ka perthei ban walam ya ka jing map u Jesu wan sha ka perthei ban pen i ya ka jing i ka jong play but u Jesu wan sha ka perthei ban play ya ka lenti jong ka jing pen im
kading phna kalong kadak baka jing it ublay ka pau shana nakading phna ngi sngo thu baka jing it ublay ka kham kraw ban ya ka pop bat ya bat ka jing bom janai ka jong ubriu ban pun kut ya gani ka khubor ka jing puson ka jong i hagani ka step nakading phna ukren da ka jing it udang kren haduk mentaru ukren haki dok nut ki jongi bat ukhot yangi ban im da ka jing it ukhot yangi ban yamap iwe ya iwe pat ukhot yangi ban it iwe ya iwe pat ukhot yangi ban long ki nongra ya ka jing suk ha ka perthei ukhot yangi ban long ki nong pen yusuk sha ka perthei namar ka jing it ka bapau ha ka ding phna kam chu sange ban kren kadang yai kren hadu kini kisngi ka bangi im menta ublay unker khu leng bagani ka jing puson ka balengkot leng ba jogani ka step tengin pendem ha ka jing tuai ku kpa jongi ubah bedeng nyai ngu yemel leng ba jogani ka por bami ai hangi ban sngo yakani ka tin ka jome ka bami me kren da ka jing it na lor jong ka ding phna tra ya rap yangi bangin im da ka jing map da ka jing it ku bami mela hikai bat me mela le ru bat mela pendep ru ya ka mission ka jome atra ya rap ru yangi ya ka bangin im kat kum ka jing hikai na ka tin ka jome bandon da ka jing it da ka jing yamap ka ba mar kliang ye wei pi wei pat hoi ni sngo thu ba ka bor ka jongi nginom la ya rap kan atrai baleng ba ka tin ka jome ka bangi yo sngo leng ba jogani ka step kan long ka jing thau thamai na kam ta ka jongi langi long ki nong pop henrei mi i na kam ta ka jongi bat mi sha na kam ta ka jongi try snow sha skori ka jing duai ka jing khot karpat na ba kini ipan ha kerteng ka jong try bat mong pen imu jong yu Jesus Christ amen